Kiba la regularize ko. Namar ki dang don ruh ki bym pat ïoh ruh ngim lah ban tip ïa kata, hynrei tang kiba la ïoh mynta ngi dei tang 27. Em, kaei ka daw pat ba ki pynpaw ïa kine? Kata ki kham pynpaw. Ka shu long beit kynsan kynsan. Ki shu ai beit ka kot ïa ngi hapoh shi sngi. Ki shu ong beit ba phi la pyn revoke ïa phi sha ka casual biang. Ngi ka jingwan jong ngi hangne dei naduh mynshuwa 6 snem, ym dei ba ngi pynbam pisa, ym dei ba ngi leh da kano kano ka buit thok. Ngi trei shitom ba ngin ïoh ïa kane ka kam. Hynrei mynta ynda 6 snem ngi ïoh ïa kane ka kam ka post jong ngi, mynta kin shah knieh noh phi mut kam ktah. Ngi ruh ngi dei ki khun samla ka ri te. Phi ïaleh na bynta ki khun samla ka ri, mynta phi knieh ka kam jong ngi khun samla ka ri. Ngin phai shaei? Ngin khih khmat, ngin khmih lynti ïano mynta? Ta ka daw ngi kwah ïa u CEM u hap ban shim biang kane ka rai ba kaei kaba la don mynta pynneh. Bad ïa kaei kaba i kwah ban leh nangne shakhmat ka policy jong ki ai ki mat ïaid la ka jong. Namar ba ngi ngim sngew ïahap ïa kane ka jingleh jong i. Namar lada phi kheiñ ïa District Council lei, kam ju don hi kata ka kam ban interview, kam ju don hi kata ba kin ïaleh da examine kiei kiei. Hynrei baroh khoit ki long beit ba shu don ba thep mano mano. Kata ka dei jingshisha ba ngi dei ban tip baroh khoit. Te dei ba long mynta te baroh khoit ngi la don kti lut hangne. Balei weng tang ïa ngi? Ngi don te ka hok. Lada phi kwah ban weng, weng, weng lut sngewbha baroh khoit. Ngi ngim sngew ïahap ïa kane ka jingleh jong CEM. Em, em, ym pynpaw ka daw. Ngi la pynshai mynta hi. Ngi la pynshai ba baroh khoit hangne ngi don hapdeng jynjar, ki lun kiba bun, ki khun ki kti jong ngi kin, ngin bsa da kaei, ki bai skul bsa da kaei. Hynrei ki ong ba em, ngi la rai, ngi la rai. Kiba hap sai ki para, ki hap kit ïa ka ïing ka sem. Shuwa ba kin shim ïa kane ka rai ruh, ki la dei ban khot ïa ngi. Peit ka long kumne, peit ka long kumtai. Lada ka duna pisa ka pla ka tyngka jong ka office ruh ki dei ban batai. Ngi ngin ïaishah, ngin ap. Hynrei em, kham leh ïa kata. Ki shu ai beit ka kot, ki shu ong beit phi sha la weng kumne, ïa phi sha la pynhap kyrdan kumne. Long ka ktah phi. Long kane kam bha mo. Ka long kumne kan, peit. Ka EC kaba rim ne kaba thymmai mo. Ki dei ban wan beit ha kajuh ka lynti kan. Peit, naduh mynshuwa ka EC kaba rim, pat ju don da ka jingïaduh tulop. Da long kaba long ruh ka biang. Ka biang beit. Hynrei balei kane mynta ki ong ba ka duna kumne, ba duna kumtai. Ka EC kaba rim, haba duna, ka generate ïa ki fund, ka trei shitom ban wanrah ïa kita ki fund ha ka office. Hynrei balei kane mynta pat ka ud ka ong ba ngim don ka fund. Te bym don ka fund ki beh na ngi ki nongtrei. Long ka bym ïahap hi kata. Kane ka dei ka hok jong ngi. Mynta ba bun na ngi ngin ïit kam shuh shuh ei kan da kawei. Ka snem la jan kut. Ym ïoh shuh ban apply kam shuh shuh ei. Kin trei da kiwei kiwei kam. Kin trei da kiwei kiwei kam ruh ym lah shuh. Pynwan biang na ka permanent sha ka casual biang te shaei ngin. Kam pat ju don hi kata ka case te ban ong ïa uba trei permanent ba phin wanrah biang sha casual. Kam pat ju don. Kam pat ju don. Naduh mynshuwa haduh mynta kam pat ju don kane. Mynta ïa u dieng uba phi la thung, u la heh. Phi ot biang na trai hato un heh biang. Em, em, kam long kumta. Te ka daw u CEM u dei ban pyrkhat bha ïa kane, ïa kaei kaba la leh. Namar ba kane ka lah ban wanrah ka jingktah hadien habud. Ym dei tang ïa ngi hynrei ïa baroh kiwei kiwei kiba trei ha ka office. Kane ka order kaba mih ne, kumba long mynta ïa phi ki nongtrei kiba la regularize. Ka mut mynta ka order ka mih ba phin hap trei biang kum ki casual ne la terminate ne ki? Ki don kiba la shah terminate, ki don ruh kiba dang hap ngat biang kum ki casual ruh. Ba shah revoke sha ka casual. Te kum na ka liang jong phi CEM phi shah kumno phi shah? Nga shah ïa biang sha ka casual. Ngi hangne ka dei ba ngi shah revoke biang sha ka casual. Te u CEM um ong ei ei mynta ka sngi, um ai kano kano assurance? U ong beit ngi la dep rai na ka liang jong ngi, la dep rai. Ngim lah shuh ban leh ei. Kham ong re ba ngin ïa shong ap, ngin ïa pyrkhat bha, ngin ïa leh kumno em. Shu ong beit na ka liang jong ngi ngi la dep rai. Long pyni ka jinglong eh mynsiem te. Hap don jingsngew mo. Ngin hap ban ïaleh pat kano kano kaba ngin ïoh biang ka jong pat ngin ïaleh ïa kaei kaba dei ba ngin ïaleh ruh. Ngin ïa ïeng ba ngin ïa fight ha kane ka bynta ruh. Kata ka dei ka righteousness jong ngi ba ngin ïeng ha khmat, lada ngi dei ban ïeng ha ki judge ruh ngin ïeng, ngi dei ban ïeng ha kane ka phylla ba ngin dawa ïa ka hok ruh ngin ïeng kata. Ba phi shim ïa ka rai kaei kaei kaba ym long khlem da kynjoh ktien ngi, kata kam ïahap te hangno hangno ruh. Ngi la trei kata snem, ngi la service hangne, ngi la ai da kaba bha, ngim dei ba ngi leh da kaba sniew. Hynrei mynta ka jingleh ka jong ki pat